U nongai jingmut ha ka liang ka khaïi pateng jong ka White House, u Peter Navarro, u la ïada ïa ka jingbuh dor 50% jong ka sorkar u Trump ïa ki mar India, da kaba maham ba ka jingïadei jong u Myntri Rangbah Duh ka ri India, u Narendra Modi, bad u President ka Russia, u Vladimir Putin, bad u nongïalam ka China, u Xi Jinping, ka long kaba pynthut ïa ka jinglong jingman ha ka pyrthei. Ha ka jingkren bad ka Fox News, u Navarro u la kynnoh ba ka New Delhi ka la pynkhuid ïa ka umphniang jong ka Russia ban bei tyngkai ka thma jong ka Moscow ha Ukraine. Bad u la kynnoh shuh shuh ba ki Brahmins India ki kamai spah ha ka jingduhnong jong ki paidbah jong ka ri. Kumta phi tip beit, u Modi u dei u nongïalam uba khraw, hynrei ngam sngewthuh balei ba u ïathiah bad u Putin bad u Xi Jinping, haba u dei u nongïalam jong ka synshar paidbah kaba heh tam ha ka pyrthei. Ngan shu ong beit sha ki paidbah India, sngewbha sngewthuh ïa kaei kaba jia hangne, u la bynrap. U la kynthoh ïa ka rukom treikam jong u Modi ha ka kam bar ri, katba u khot ïa u kum u nongïalam bakhraw, da kaba ai jingmut ba ka jingïadei jong ka India bad ka Russia lem bad ka China ka pynhiar dor ïa ka kyrdan jong ka kum ka ri synshar paidbah kaba heh tam ha ka pyrthei. Bad halor kata da kaba ong 25% ne 50% ka lah ban dei, namar ba ka India ka dei ka Maharaja jong ki khajna. Ki don ïa ki khajna kiba heh tam ha ka pyrthei, kin ym ailad ïa ngi ban die sha ki. Kumta mano ba shah pynmynsaw, ki nongtrei ha Amerika, ki nongsiew khajna ha Amerika, ki nong Ukraine, ha ki nongbah ki shah pynïap ha ki drone jong ka Russia. Kane ka jingkren jong u ka long hadien ka jingkren arliang mamla jong u Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, bad u President ka China, u Xi Jinping, hynnin ha ka sngi U Blei, ha shilynter jong ka jingïalang jong ki nongïalam jong ka SCO, ha kaba baroh arliang ki nongïalam ki la pdiang sngewbha ïa ka jingkhih kaba bha bad ka jingkiew stet ha ka jingïadei arliang mamla naduh ka jingïakynduh ba khadduh jong ki ha Kazan ha ka BRI-02 Summit 2. U Navarro kha mynshuwa u la kynthoh ïa ka New Delhi halor ka jingkhaïi jong ka bad ka Russia, da kaba kynnoh ba ka bei tyngkai ka thma jong ka Moscow ha Ukraine.